Kipulit ka West Giant Hills ha ka step jong ka apu arterik unailar arhajar arpusan kilayo ban kem ya kilaingut kisamla kibaday kisnar ha ka kamtu kali kentup ya kiskuti kabakiladon kti bantu na kibabun ki jaka nanong ba shilong. Ya kini kilaingut kisamla kibasa haki kentot bapher jong ka jowai lakem da ka special cell jong ka jowai hapo ka jingalam uba Jason Myram additional superintendent of police lakem na ki arjaka kibahap haka than dem tring West Giant Hills ling ba ka jingtip ka batikna ba ki yo na ka talong kubor jongki. Na kini kilaingut arngut lakem na ka alto keten ujok person rabon arpusaw senam karta na kasnong thangran ubanya iya kakali bat umeshan ki langstang arpu arsnem na kajuhi kasnong ubasyong ha katika kali kaba omdan tang unombar kali kaba kipulit kilayo mankurup lang bat kitiar kali. Ya uway pat ubala itu kerteng kum upon mi sungo arpuway senam karta ubana kasnong nongba iya musiang lakem na cloud demtring kabade kejaka kaba kini kilaingut kijuset ya kikali tu bat na kanika cloud layo kurup lightly kiskuti. Kilai tali kiskuti ki kentup ya ka Yamaha Cygnus Ray ZR ki baki number ki day ML not Sun V saw nyo iway ML not Sun Y Sun not pra but ML not Sun AC not nyo kendai. Hadin balayo ban kem yaki bat na ka jingyo ban tokit kini kilaingut kila pla baya kita kiskuti latu na kathan laban bat jalu para shilong bat ya kini kiskuti bat ka alto kiten la kurup no bat lakit sa Jowai police station na kabenta ka jing tokin. Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.